Mana kene nga upload ya kiwei ke video hakaba ngala batai lengkot syapang Hato kalong pop yang ibangin syongha haswa banyeto. But halin jong kata shibun teli ki jingkili ki bangayo hapo jong ke comment section. But menta kesngi ngan persyang ban jubab ya ki kato kat ne teli ki jingkili jimpi. But shisha hapo jong kene ke jinghikai jonga ngan persyang ban coverlut ya baro ki jingkili ke baphidan. Haga jingi debat kene ke jing syongha haswa ban yatho leni ke jing syongha ka jingiathia syongkurim shabar jong ka jingitho kani ka jinghikai jong manta ka singalong ka jinghikai ka ba phimla ban yo hapo jong ka balang lani hapo jong yeng mane yo le si ki sngole ran ki pastor lani kinong yalam niam jongi ki sngole ran ban yakran chphang jong kani banta Henry ngasngewbha ka dei ka kamram jonga ban hikai ya phi chphang jong kani ka banta bat kani ka banta kolong ka banta ka ba kongsan yang ikum ki kristan bangin tip tongin stang hakane ki jinghikai jong am takasi ngin pe ya ka ka ba ka bible ka don ban kran chphang jong ka jingthia asyong kurim lani ka sex khamtam ka jingthia asyong kurim ka ba shabar ka jingetho fila bandan hapo jong ka jimut ka jim prakhat jang phi la ka jong ko opinion lani ka jing sngewthuh ha ka jing yede bar kanik bantahan re ka ka bible ka don ban kran chphang jong ni banta ngin pe ya ka ne ki jinghikai ka balong ka badon kambha yang iban bu ha ka jingim jongi ngangit ba ka ne ka jinghikai ka long ka jinghikai ka badon kambha bat shibun bhana plang jophi ki ba enda fila ngap ya ka ne ka jinghikai jonga kan bu ya ka jingim jongphi ha ka jingbabe habanga phai shala ka jong ka jingim jonga ngaru ngalong uwei na plang jong kita ki bru ki bala ngop ha ka ne ka jingmut ka ba sniu jong ka ne ka jingiathuh leni ka jingthia asyong kurim kani ka long ka banta ka ba dap ka ba pendap ya ka jingim jonga ha ka jingbutnot dan ha ka jingbut ni ha ka jingbutnot ha ka jingim jonga yo le se don na preng jepi ki ba ngap ya kan ka jinghika jonga ma ka sngi fi ong ba u pastor leni kinong yalam niam jongi leni kinong hikai hapo jong ka balang jongi ki ong ba kamlong ka pop yang bangin yat hia kurim haswa bangin yat ho Henry an ong piba kata ka jing ong jongki kalong kababakla namar kani kalong kabanta kabala ben da kaba ngala benyau ha ka jim ka jong ngala im ya kata ka jim ka banga syate hakum kini keja jingkerni kala bande ha ka porn addiction lani ka sexual addiction but ngala ya sakama ha ka jim jangana tra Henry menta habanga phaidin syaka jim janga ngala IT yala ka jong ka jim janga syautra kaktin ka ong tang uta ubru uba ieid lenti lynba jong ka riklau uba la ban batay pi kumno kata ka lenti ka long ban bantaga sngi hapo jong ka ne ka jinghikai jonga ngasngau komen ban yo ya ka ne ka lat ban sam shapi ya ka ne ka jingpla shemen sem jonga ban haga ju por ka jinghikai nakam ta jampi ka jimut jonga lynba jong ka ne ka jinghikai jonga kamsyamut ban penting lene ban condemn ban pendram ya pi ngamkwa ban ya pi hapreng jong ka jing sngau si leni hapreng jong ka jing sngau pop leni ka jing sngau le ran Henry ngakwa ban ya tho pi ba ka lat ka jing map ka dangdon kumba ngaru ngalamat ya kita ka jing chitom ha ka jing jenga bat ngalamat ya kata ka jing map ka ktin jong Khublei ka ai hangi ya ka jinghikai bat ka jing yalam lenti sya ka jingkren bat ka jing shisha ban sngau tho ya ka ni ka jing thia asyong kurim lani ka sex ni deshwa ban sngewthuh mano bala inwen lani mano bala shna lani mano bala hika yang ni shphang jong kane ka jingthia shongkurim bon ki jadriu lani ki culture hapo jong kane ka porthai ki ong ba kane ka long ka ka ba kanjamet Henry ka bible ka hika yang ni yaki ki ba kham jeliu pan ya kata ban sngewthuh shai ka jimut jong kane ka jingthia shongkurim ni di ban phai sha unong shna jongka fila ban li haki yeu dene haki no ki website dene haki no ki benta haka jim jongpi fila ban kli ka jingli how to have a happy and a healthy sex life fila ban yo haki website dene haki magazine haka jingtho jongki kumno ban yo ya kata ka healthy sex life karukom le kumno ban penhun ban teman yepi kumalek ki kso kumalek ki mrat ki mereng Henry unong thau ya kane ka jingthia shongkurim u ong ba ka long ka ki khaba kham khrau ban ya ka ba shupen ngam ngani tho ipi ba Khublei
u ieid ya ka ne ka jingthia shongkurim ublei haba u thau ya ka ne ka jingthia shongkurim ka sex let's say udon ya kata ka jingmut jong usamla ba hakanu kono kapor u shenrang u pengam hapo jong ka kenthe ka fit tebak pad hangta haba u shenrang u rung hapo jong ka kenthe u penjau ya kata ka hapo jong ka kenthe ba ka kenthe kan pun khon kani ka long ka aka ka ba phla ngimju prakhat ya ka kumta henry bon nangi ngimju sngewthuh ya ka ni kamta ngi sngeule ran ban ya kran chipang jong ka ni kamta but da ka ba le kumni ni ailat I khon samla jangi bakin ngop hagani kapop to ale menta ka sngi ngin long open ngin pli ya ka jimut ke jiprakhat ya ki donot ke jongi but ngin long open klem ka jingle ran ngin kran chipang jong ka ni kamta namar tang la fi sngewthuh ya ka jinghisha hangta ken ngila ban laj na kani kapop manda ka sngi hakani ka jinghikai junga ngin ya kran ya ki lai tili ki jingkali ka banangkong kaong kaei ka ba ka bible ka kran chipang jong ka jingthia shongkurim lene ka jingthia lok ka jingthia shongkurim hashwa banyatho lene ka jingthia shongkurim shabar ka jingiathuhh ka jingkali ka ba arpat but lada ka deyangi ba ngin ieid lenti hado katno ngila ban ieid dan ki samla ki ba kalienga lada ngishukis hatu kalong pop lada ngishu ya kata kti bar kti iwe hatu kalong pop bat lada kalong pop hadu katno uta upot ngila ban ieid hatu visang tho ikan ke jingkali akan mau haki por ki ba ngidang ret ngila ngi julet jingi shakiwa bar ki rangba ki ju ong yangi wat ju let jingi ha kane ka jaka namar ha kane ka jaka kadong kata ka kriang lada fi jingi kan tani pishapo bat phin sa yap hapo jong kata kriang pada kata por ngi jukli na kita kirang ba habakum ta hadokat no ngila banjingi how far can we go how far can we swim nang ta ka jingkali ka balai ka longba lada ngi layat lenti ngi la ngam jelop hakani ka kriang hatu kadang don lat hatu kadang don ni yang ya galat bangin lat na kani ka jingim balai ka bha yang bangin sngewthuh ya kani ka jingkali ka ba ar yo let's say don na prenjongi kiba layat lenti jangai palat hakaji imjampi but ni perkhat kumne bakat ni jangai ngadep pan yat kat ni jangai ngila poi hakaji imjangi madep syato ngan yat laka yat tungin to mentangin pai syaka jingli ka banangkong hai ken haka bible la tho ba ombit yangi kumki kristan bangin thia shongkurim hashwa bangin yatho nganam kram jeliu shu shapang jongani kamantana mar yakani ka bantang ala ban kran haka to ka wei ka video ka banga de ban upload menakani ngani tho ipi ya ka jingithuhkhana haka jingat den tijanga ngakan mau haki por kiba ngadang samla ngam kwa ban penmong yano lynba jongani ka jinghikai janga bat haka ta por ngadang longkum ukhana ngalong ukhana ba smart bha ban le cha jingeseng ngalong ukhana ba sngot nat bha ban sngap ya ke jinghikai nagi kiten jong ble bat ngab jupule bha ya ka kiten jong ble henry ke ekbajia enda kala poi kata ka benta kata ka por ha ka jingim janga pangayo ya kata ka lat ban ya hap samla bat ka wei ka the samla ngam kwa ban penmong sa shisien ngong ngam kwa ban penmong yano lynba jong ni ke jinghikai janga nga lapule ya ka bible yo le se don na brang jong pi hakum gane ka benta jong ka jingim jong pi pila don samla pila poi kata ka benta ba phin ya kendo samla ya thia shongkurim bat ka samla lani bat usamla jampi pila persyawan wat haka bible haeken haka bible la tho ba ombit yangi bangin ya thia shongkurim ha bangin ya tho haeken la tho haka bible ombit ya usamla lani ya ka samla bangin ya thia lok hashwa bangin ya tho nga persyawan wat ngamlap pitip ba unu usamla uba layo ya kanikalat ulongkum uta unong wat scholar ukwa banwat benia ulongkum uta great scholar henry menta habang apai shakaji imjanga ngala sngewthuh ba ngala le yaki ki babakla hakaji imjanga but lara firo phi prakhat kumta bakam long kapop ngani yathu phi ba kalong kapop namar ngaru ngalamat yakani gejuk gejimbakla mat shisha kalong kapop namar usoitan ulong uba shalak ba hakapor ka ba upon shoy yaka im upon don kam daga katin jong blei uong hato ublei uong se ba kalong kapop ya pha phan bam ya uni uso ki im ko ong hot kalong kapop henry usoy tan uong kam long kapop lara fa bam ya uni uso jong ka jingtip
ki khmat jong pha kin sapli kin salong kum ki jong ublei kan sayo I ya ka hok bat ya ka pop hakapor ka ba usoitan upun shoy ya u jisu hariklau upun don kam dagi kitin jong ublei ban pen shoy ya u jisu haka juk or kam usoitan uwan haka jim jong pi ban pen shoy pi uong ipi Hato don se haka Bible haka ni ka Bible pala tho ba ombet ya ubriu ba un ya shongkha lani ban ya thia lok haswa ba udep ban ya tho tungin pai na ka testament ka barim ko mangitip ba ka testament ka barim kalong lai pawa na ka Bible tungin pit ka e ka ba kani ka lai pawa jong ka Bible ka don mangkren sipang jong kani ka banta tungin pai shwa na ka kitab jong Deuteronomy ka donong ka ba r ka khot ka ba khat lai ter shiro anong pulei shu e kana mar kana depan pulei ka kan usen kani ka khot ka ongkum ni ba lara u shenrang udang shudep ban ya tho bar ka kanthe bat haka tu ka met ka ba nangkong ka e habat haka tu ka met ka ba nangkong e ka ba u ya thia bar ka ba jia ba lara u shenrang ulap ba haka por ba u ya thia bat kata ka kanthe ulap ba kamlong virgin show uta u shenrang ula ban complain ya ka haki bru jong ka stong ni ha ukpa jong kata ka kanthe Henry kata ka kanthe pat kadon ya kata kalat ban penjisha bakalong virgin da ka ba wanra ya ka bed cover leni ka bed sheet ka ba ki siang thia ha ka por ba ki ya thia ba kadon kata ka dak sao leni ka dak mong ka dak sao ka dak snam ka jaw ha kata ka jan siang thia jongki ban penjisha bakalong virgin Henry lada lap ba omdon kono ka dak snam kapen I bakam long virgin show hang taki briu jong ka snong kin len them mau ya ka hado bakan dayap sngewbha de ladadon bayat ho bat ka kenthe bat un complain ya ka bakam long virgin show kat kum ka jing tho na ka tin jong uble na ka Bible ko ong ba on len them mau ya ka hado bakan dayap kani ka long ka jinghikai sipang jong ka kenthe tu mentangin pej na ka jo ka banta na ka tin jong uble kaei par ka Bible ka dama gran pang jong ushenrang pat haki pat ki benta jong ka Bible la tho ba lara ushenrang uyat hia bar ka kanthe but in case lara lap ya uta ushenrang ba uyat hia bar ka kata kanthe kala bande ba urip ya ka kala bande ba uyat hia bar ka kanthe ka ba shem lada ban ya tho pat long utanga jong ka namar ba la shim ya ka jinglong virgin jong ka namar lada kam ya tho kan syak len themau enda kala depan ya tho sada uwe pat ubru jia yu pat yono shenrang ka Bible ka ya tho ba u shenrang u ba ya thia lok ba ka kanthe u hap ban siu ya ka pisa sanpho shekel ka rupa ka ba ngala prosyang ban kenya ka jingkren ha ka ni ka singilong hado ar spa sngi ka jingbela jong u shenrang sya ukpa jong kata ka kanthe namar ba ula penjak burom ya kata ka yeng jong tang kata uhap ban ya shong batka baro kisngi kirta jmo shosho nang ta enda ula da ban shong batka umla da leleru ban be yaka lani ban divorce yaka kat ba udang hagani ka berthe kata kalong ka jingtho jong ka culture jong gitu kisngi ki ba lai hajar sna manshwa kum hagani kisngi ka bang benta hagitu kisngi ki briu kin keli ya kata ka jingkeli Hato ngala ni ban ya thia lani ban half sex but uno lani bat kono haswa ban ya thot lamar pi ha ban siu da ka pisa da ka jingim jongpi ka kenthei da ka jingyap u shenrang bat ka ba kham khrau shu ba kata ka long u ha ban ya shong bat ka baro si jingim jong u ha ban siu ya ka pisa bat dalele ru la ban be ya ka kin keli ya kata ka jingkeli Hato ka bitne yangi bangin ya thia shongkurim haswa bangin ya tho ngan ya tho ipi ya ka wei ka khana chisen wei ukpa uwan bat upanyap ya wei ubriu ubabat bor ya ka khonjo hakata ki skim yo ya kata khubor ba wei ushenrang ubat bor ya ka khonjo ka badang long underage hangta hi uta ukpa jong kata gathida ka jingdom upanyap ya uta ubriu bat lakem ya uta obru bat la yalam yu ya uta obru hakmat jong gejing bishar uta unong bishar u senator ki ong hakata khlemat bakib kat bakidang penieng ya uta obru hakata hi ke khlemat ula map sendon ya uta obru une u senator u ong ba memshem la ya ke ke ba snyu ngas ngau tho ya ke jing ka jame jen lada ngaru ngade haga jaka jame ngan le ya ka ju ka ba milale
habang pulai ya kani ka artikel sngi bru ngidon ya kata ka mensem jong ka jing sngolam ya ka ka bajia ya kata ka kentai ngilong tangki bru ngidon ya kata ka jing sngo nak menta jong ka kentai menta shim kumne kani ka kentai ka bala kha ka bala shna ka bala penhe la pensan ta uble ui ya ka palat ban ya uta khupa jong ka uba ui ya ka te ladangi shim kabu ya ka tin jong uble ka yatho yangi ha ka shithi ka manangkong sha ki theslani kalong ka basau ka khot ka ba henru ha kani gorkom te uno ubru de banle ya ka bomde ya upara mangait lane shim kabu ya u ngila yatho ya phi ya kani menshua bat ngila maham jor ya phi bat utrai penshitom ya kito kibale ya kata ngam kwa ban penting ya phi sipang jong kani bentahan renga shupuli naga kten jong ble bangin sngewthuh ya kani benta menta fila ban ong kata kalong ka jingtho jong ka culture ka ba lai hazar sna menshua ngibat ngi im hakane ka juk jong ka jingai ka juk jong ka jingmap to omnile tongin phai na ka testament ka bathamai kaei kaba kani ka testament ka bathamai ka don bangran shphang jong kani ka benta henry to tip ya kani jingiathuhkhana lai pawa na kani ka bible ka condemn ya kata ka jingiathuhkhana ka jingthia shungkurim haswa jong ka jingiathuh ka long ka pop to mentangin phai na ka testament ka bathamai kaei kaba ka de bangran shphang jong kani ka benta tongin stang shwa na ka jingkeli Hato ngala ne em ban yathia kurim leni ban yathia ban half sex bar ka kenthe auria Hato ngila ne em ban yathia bat ka shithi ka ban kong sha ki nong korin nong ka ba henry de khot ka ba khatsan ko ong kumne phitip ba ki met jong phi ki long ki de khot jong ka met ukris Hato ngan shim no shi lengkhot na ka met ukris ban penlong ya ka shibenta jong ka met jong ka nuti kamla banlong ngimla ban le kumta ka testament ka barimru kala ong kumta bat ka testament ka bathmaru ka kren kumta ba ngimla ban yathia bat kanuti ngan yatho ipi ya ka wei ka jingisha ba ha ka testament ka barim bat ha ka testament ka bathmaru la tho shaiba lani larangi persang ban categorize ya ki kenthei men shwa ki long kumne ki kenthei ki la ban long ka kemi jong phi kala ban long ka helmen ka para jong phi kala ban long ka bahayeng hasan jong phi ka para mar jong phi la kala ban de ka tengah jong phi lani kan nuti kam don kum kata ka kentin ka bagi khot a girlfriend a boyfriend lani ka samla lani usamla menta ngin yakren phang ka jingkelim ka ka ba ka bible ka kren ha ka jingede bat ka de ka benta lada phi puli na ka shithi sha ki nongrum ka nong ka ba henyo ka de khot ka balai ka ongkum ni kumta te lada ka yashong bat uwei pat ubru kat ba utenga jong ka udang im on khot ya ka bru ka bakalim henry lada utenga jong ka ulayap kat kum ka an ka long ka bru ba lai luj bat kamle ya ka jingklim haba ka shong kurim ya uwei pat kumta ka bible ka kran shai bangimla banthia kurim shabar ka jingiathuh shong kurim lani shabar ka jingiathuh phimla ban yathia bat ka ganthe ka ba phimshem la yatho lani phimla ban yathia bat ka briu ka ba la yatho bat uwe pat ubriu haka bible la kan bon sin ya kan ka benta la tho haki henyo sin haka testament ka ba thamai bat la da ka ka ba la ban bon sin haka bible ka kedeu ba ka long ka benta ka ba kongsan bha yang yi bangin bot ublei ka long kumba ublei ukren ya ka jinget ho shungkurim kalong kum ka kper ka ba khoj ka ba kentang ka jingthia shungkurim ka dei bandon hapo jong ka jingyatho bat uong ba phimla ban yathia kurim bat kiwei pat ki bomde ki trai jong ka ta ka kper phimla ban yathia bat kiwei pat ki briu ki ba na ka wei ka kper tongin yat khamsha khmat ya ka ni ka banta ka chithi sha ke hebrew ka nong ka ba khatlai ka khot ka ba saw ka kan shai ya ka ni ka banta ya ka jing shong kurim de ban ri burom dabaro bat ki balong shitnga ki de ban shenia iwe ya iwe pat ublei unsa bishar ya gitu ki ba auria bat ya gitu ki ba kelim pi hakani ka banta lakran ya ki artli ka banta kawai ka de ka jingle auria kawai pat ka de ka jingkelim kini ki banta ki long ki ba don kam bha yangi bangin sngewthuh tongin kran shwa shpangjong kene ka jingle auria ka shithi
kabanakong siya ki Thessaloni kadong kaba sao kadakot kaba lai ko ongkom ni ublei ukwa ya phi ba phinlong kaba khoj bat kiba lai phar na ka jingle jakhlia jong ka jing auria uwei pa uwei na phi ki shenrang ki de ban tip kumno ban ya shong ya sa bat la ka tanga hakor kam kaba khoj bat kaba don burom om ha ka jingkwa brai thala kaba kum kiba mane blei thala ki bom tip ya ublei kum ta hang ni ngila ban shai bha ba ka jingle auria kalong kaei kaba la mana but ka ong hang ni bang ni de ban tip kumno lani ban te la kam lani kumno ban control ya ka body ya ka mat ke chong but hang ni ken kata ka kentin ka bala mana yang i bangin shong kha lani ban ya thia shong kurim hashwa bangin ya tho phila ban ong ni balai ken om shem la tho shai ha ka bible ba ombit yang i bangin ya thia shong kurim hashwa bangin ya tho kumba ngarung akeli ya kata ka jo ka jingkeli ha ki por ki ba nga dang samla ki briu ha ki tu ki por manshwa kilong ki briu ba shai ba hato vi chikan mau ya ka kan the ka bala sha bat ha ki tu ki por ka ba man ba u jisu bar ki la yalam ya ka ha kamat jong jisu ka gospel jong yones ka lang ba phra ka bar khot ka ban kong te ter ka ong ba ki briu ki ba la wanra ya ka we kan the bar ki wanra rangkat bar ki mau ban penyap ya ka bar hang tau jisu ulawan but lakran yaki ya ketaki kendon ai na ka Deuteronomy ka nong ka ba arpuar but kabala tho ba haba ka kenthe ka la le bakla ngi dei banlen themma we ka ha ka kentien ka bala tho ya ka Bible la tho ya ka ni ka banta ka pornia ka ba ka ni ka kentien pon ha ka internet jong mynta ka wan ki pendon kamba ka pornia ka bamut ka jingthia shongkurim ka ba shabar ka jingiathuh belara hi persang manwat ya ka dictionary meaning jong ne kentin filap bakal long kumta kanu ka sex activity lani ka jingthia shongkurim ka ba ngile shabar jong ka jingiathuh ka long kapap ladang ngilap ya kumkini ki jabriu onlen themau ya ki hadu bakindayap kinu ki jaj sexual activities kumno ngitip ba kalong kababahan ni basnyo ngan IP da kanuksa ngi barok ngitip ba ka jing shongkha yaki khana kalong kabasnyo kalong kabapop ngi barok ngi ngej kata ba kalong kabasnyo Henry kidon ki kato kat ni teli ki group hapo jong ka ri America ke bagi khot ki namla LNAMLA ka bamut North American Men Boy Love Association ki boong ba kani kamlong kabasnyo ki persyang ban fight ban convince ya ka sorkar bakin ailat baka sorkar kan ailat eki bakin shongkha barki khana Henry ngi barok ngitip bakalong kabasnyo na ken ngitip lanli la ken kata ka jing sngo ka wan hangi bakalong kabasnyo ngimla ban rai dalan hi bakalong kababahan ni kabasnyo Henry mau ubala thau ya ka jing shongkha mau ubala thau yangi ula rai bakalong ka kabasnyo kan mau kumbang ong phimani ba ya ka jingkelim la condemn hadu hanyau sin ha ka testament ka bathamai but ya ka jingle auria pat la condemn hadu ar phau henru sin ha ka testament ka bathamai menta fila ban kali balai ken om shem la tho shai bha ha ka Bible bangim de ban ya thia shongkurim hashwa bangin ya tho ngan IP da kanuksa bangin sngewthuh shai bha ka ne shubun ta ubleu ong what kiu halor jong katnom ying ngimde ban kiu halor jong katnom ying lada kalong kumno ru wanom kiu halor jong katnom ying ni wanam lej halor jong katnom ying kata ka jimut jong kata ken kalong ka jimut jong kan ni ka kentin pornia ngimde ban kiu halor jong kata katnom ying ka kantup ya barok ki jai kam auria kani ka kam auria kantup ya ka jingithia lok hashwa ban ya tho but ublei uong what kiu shalor katnom ying what kiu shalor katnom ying hadu arpo henrusin ula ong ha ka testament ka bathamai what kiu shalor katnom ying hato filaban ong pat ublei uklem ong what rensit nalor jong katnom ying Henry ublei ula ong lupa what nom kiu halor jong katnom ying pinamla ban rensit nalor jong katnom ying klem da kiu sha katnom ying hato fila ban rensit nalor jong kata katnom ying klem da kiu halor jong kata katnom ying menta ka hukum jong ublei ka ong men peniap Henry kam shem la mention clearly ba memde ban siat ya obru da ka AK47 memde ban pam ya obru da ka tukri harandang jong u pan ot ya u harandang jong u Henry kini baru ki kentup hapo jong kane ka hukum men peniap
taro kane ka kentin men om kelim ka kentup ya barok kita kiei. Hapo jong kata ka syatri jong ka shithi sya kinong korin ka nang ka bahinyo ka khot ka ba ar kong kum Henry namar ba kenre than ka jingle auria uwei pa uwei ubru ude bandon la ka jong ka tengah but kawei pa kawei ka bru ka de bandon la ujong utengah tang kane kawei ka ba kane ka la banjia om syabar lani om hashwa ka de bandon hapo jong kata ka syatri jong ka jingiathuhkhana batang kawei kalat panlai bat kata ka long lafin shong marwei kumba shong upol ne fin tho ne finia tho shong kurimno menta filaban ong nga bangim pat hun tungin ngam kham je liu shu ya kaning menta ka gospel jong Matias lonong ka basan ka khot ka ba arpunyo arpu pra kong kumni phila yo sngo mala ong wat klim Henry menta nga ong phi unu ubakhmi ya kabru bat ubakwa baniyo ya ka ula hap lupa ha kata ka jingben rem jong ka jaga jingklim hapo jong ka donot ka jong uji su ong hei ngatip baphi asngau shpang jong ka jingklim kata ka long ka jingben rem Henry uji su ong la penrem lupa ya phi la rapi pe ya ka kenthe da ka jingmut ban kwa sexual desire wat tang ka jingmi ba ka jingkwa jong phi ya ka kenthe phila kelim lupa ya ka hapo jong ka donot ka jong phi hoj phila ban ong ba kani ka long ka ka bom la ban long ka ba shisha like no tang la rangi it ya de da ka donot bar ka jimut ka jongi sha ujisu da barok ki jingla jongi da fi ya ublei da ka jimut bat da ka bor ka jompi pat ma un long kham halor ki barok bat ujisu ulong ka pdiang jong ka jingim ka jompi bat la da fi ieid bat ka samla lani bat usamla jompi bat syakano ka jaka ka ba philei da ka bor jong umun sem ba khoi bat om tang ba philong ki ba sngur Henry fin long ki ba khoi bat la ka perthei kan pech phi kan ong ki te shisha ki long ki te shisha ka long ka jingi de ka ba khoi bat ka ba kanjam sem ka Bible ka keren ha ka shithi ka ban kong sha ki nong korin ka long ka ba hanyo ka khat ka ba khandai Henry la phimla ban sanshar ya la ki jingkwa kan bhaya phi ban ya shakmat bat ban le yu ka Bible kam shami la ong ya phi ba phin kunro la phimla ban shong marwe la phimla ban ya sha ya ka jingkwa pra jing phi di ban kunro ka Bible kam shem la ong komta ka Bible kam shem la ong ba la phimla ban sha ya ka jingkwa jong phi di ban penhun ya ka jingkwa pra jong phi da ka ba wat ya ki bru ya ka samla Henry ka Bible ko ong tang ka we kalat ba kata ka long ban wat ya la ka jong ka tengah ban shong kurim ka bha ban shong kurim ban ya ka ban ing da ka jingkwa prai namar kata kaei ka jingthia shong kurim ka ba shabar jong ka jingitho ka long ka pop mentangin poi sya ka wipat ka jingkeli kat no jangai ngila ban ieid kani ka long ka jingkeli ka ba siut nat bha how far is too far menta kani ka jingkeli ka long ka jingkeli na ka banta jong kito ki bathmu ban ieid bat ban ieid Henry klem da lepop kalong kum ka to nuksa ka banga ai ye phimne kat no jan ngila ban jan sya ka takat nom yeng Henry ngan keli phi ka we ka jingkeli Hato phi don ka jinthum ban jam na lor jong kata ka nom yeng ni man don hapo jong kata ka syatri jong kata ka hukum jong ble namar kata kan ong phi wat prakhat tang ban kiu sya kat nom yeng shong lupa ha ka khandeu wanam kiu namar la fi kiu phimla shu ban tet la kam ya ka mer ka jong phi la fi kan mau ya ka tu ka nuksa ka bang ai phi menne ha ka porba ngila jingi ha ka khriang ha ka phim de ban jan sya ka tu khriang la fi dang kwa ban im ngan pulei biang naka gospel jong Matias lu naka basan ka khot ka ba ar phu kan dai kong kumne kumta la da ka khamat ka mon jong phi ka panlong ye phi ban lepop khlau no yaka pat bread no yaka ka khambha ye phi bandu no shibunta ka met jong phi ban yaka ba ka met jong phi paro ka we on bread sha dujok lada ka khti ka mon jong phi ka panlong ya phi ban lepop to ot no yaka mat bread no yaka ka khambha ye phi ba phindo no yaka we ka khti jong phi ban yaka ba ka met jong phi paro ka we kan lech sha dujok kalong ka benta ka ba ka ka ba Jesu la hikai ka ba skoma bha yang bangin perkhat
Kani kalong tangka parsi kaba kumno ngintip ban penjengai yade nakapop. Nakamenta jong gitu ki riungem, nakamenta jong gitu ki riunget ngan pensyai ya kaning menta. Kaei kaba pide ban lek kalong pet jengai yade nakane ke jingkwa brai jong ka met ke jong pi. Lada ka sempriak keti jong pi, ka smart ban yalam ya keti jong pi ban pe ya ki pon website. Ban pe ya ki porne ya. Bar hagawa khaddo ka keti ka mon jong pi leni ka keti ka diang jong pi ka stang ban kunro ka stang ban lek ya ki masturbation sangeno. Nama kane ka jingle jong pi kan yalame pi sha ka dujok. Uji su ong sange no bread no cloud no ki khamat jong pi bread ot no ye khati jong pi kamu kata sange no ye kita ki jingkwa bra ye kita ki jingle jong pi khnang ba ka met ka khnang ba phila ban yo ya ka hima jong ble. Atungan IP da nuksa bangin sngewthuh sha shushu ye kani banta. Pikot ya ka samla jong pi lene ya usamla jong pi wan kai shing jong pi. Amdan bru haying jong pi. Lene fi khot ya ka ban shongkai lene ban pulekot haying jong pi. Tala poi haying jong pi fi pe TV ani ka jikit nat kata ka romantic comedy. Bat hading ka tukani por fi ngani la sko jaram ka met jong pi. Pila kwa thia kai. Piru fi thia makaru ka thia. Baro arngut fi thia ban pe TV da ka bathia. Mentah kata ka por ka jiayu fi bo ya khti jong pi marjan. Ushendrang bar ka kenthe ki bo ya khti jong ki marjan iwe. Suki pasuki ki lastang ban pende ya khti jong ki iwe. Berhangta jiayu suki pasuki kata ka magnet katan ya khti jong ki bakin ya delang tebok. Berhading ka tukni por kata ka koren kastang man spark. Kastang man metno napo jong kata ka jing sko jong ki. Pia bar khti iwe suki pasuki kastang man tare ya ki bar ki de khot met jong ushendrang leni jong kenthe hadin ka ton por stang sabit sakini kis girmyang shintur ni ki lips tongen sangeshwa ka jingkeli kalong katno jingai ken phila ban yai. How far is too far ngani yo thoi phi ke ek bachia ha ko to por kalong kumba phi ya hato phi ju ya hapo jong ko shopping mall lani hapo jong ke airport ka kan mau shisien ha ko por ba ngale shopping ha ko we ka shopping mall ka ba but ha ka por ko don ko we ka sidewalk lani ka moving sidewalk kitu ki mau kon don kitu ka hapo jong ka shopping mall ko ba la fi shuying kan ya ki suki pasuki but ha ka por nga kumba kla ban yeng ha ko we na kita ki sidewalk but kata ka sidewalk ka stang ban ya barkar bakanang yaj suki pasuki hangta ngala sngewthuh ba nga labakla lenti ngala bakla ban ying ha ki weina kita ki mau kundon ki babakla ngala persyang man pej ki perlok jenga kite syate kidon kat ba mangapat hang ne ngaying marwe ngala persyang man phaidin ban yaj no ban phaidin ngala persyang man phaidin ngamla syu namar kata ka sidewalk kala yalam yang kanang yaj syakmat kala yalam yang syakata ka thong ka bang ngam kwa ban yaj Hakata por ngalamut ban kiu na lor jong kata ka wei ka sidewalk ngamut ban renset syakata ka wei pat ka sidewalk andre ban le kum tayo ka jia ka jingman saw yang ban ne hang taru kan wanra ka jingbabe ban renset nang taru kan wanra ka jingbabe kani ka ju ka jia ha ka jingim jong ki khon samla lada ki sngewthuh ba ki le ya ki e ba kimla shuban control lada ki pendep ro kan wanra ya ka jingbabe bat lada ki e ro kan wanra ya ka jingbabe baro ar kan wanra ya ka jingbabe ha ka jingim jongi kani ka ju ka jia ya ka jingim ka jongi namar shisien ba ngila yeng ha ka taka sidewalk nimla shu ban te la kam ka taka pop hi kan yalam ya ka jingim ka jongi sha ka jingbabe menta lada don ba keli ya phi katno jingai phila ban yai kani ka de ka clear answer jong kani ka jingkeli ka jombi tementangan IP ka jinghikai kat ujngai filap banyai lada ka met jong pi kala prepare naga bantah jong ka sex hangta ngila ban ong ba kala jengai lupa lada usamla bat ka samla ki syong hapo jong ka wei ka kamera bat ki sngewbha kata ka jingkwa jong ki ban le sex ka pau no syabar kalong ka sign ba phila tam yaw ta put pi yang ni la design ya ka met ke jongi hakata korukam ublei ubala thau ya ka met ke jongi bakan trekam hakata korukam pila bande ke shenrang lene pila bande ke kenthe la design ya ka met ke jongi bakan operate lene bakan trekam hakata korukam nama kata tukun mau lada ka met ke jong pi kala pengkre mena ka mentaban thia syongkur lene mentaban nang menta lene na ka mentaban le sex kapan pau ba pila tam lupa ya put
Pila ban ong yang ba kani kalong kaei kaba phimla ban le. Hato kamut ba ngimde shu bandon samla. Lani hato kamut ba ngimde shu bandon rengkat hakaju ke kamera. Phimla shu bandon rengkat hakaju kamera tang arngot pi. Hoi pila bandon banila ban syong bat kiwei bat gidkhot jong ka yeng henry phimde ban syong arngot namar lada fi syong arngot kalong ku ba fi syong hakata ka sidewalk suki pasui kan gelam je pi ba phin le ya kata ka pop. Lada usamla lani ka samla jong pi kiwan kai hieng jong pi phimde ban yelam ban syong kai hakamra thia. Henry fide ban yelam ban syong kai hakamra syong kai lani hakamra shadja hakaba kiwei gidkhot hakaba kiwei gidkhot jong ka yigro kidon phimde ban syong arngot namar katakan gelami pi syaka ke ka ba phimla ban control shu ya ka jim ka jong pi. Menta fila ban kelinga menta hato ngimla setang ban ge syong kai arngot. Ngimla se ban ge bat keti iwe ngam ong kata pila kin man bat ye keti jeng pi ha ke jaka ba andre hakaba marwe hakaba pi tentang arngot phimde ban bat ye keti jeng pi namar kani kan yelame pi syaka ba phimla shu ban control ya kata ka jingle ke jeng pi namar katakan penme ya ka ding ke bar hem na po jeng pi namar la design ya ka mat jong bru pakan longkom ta kani ka long korukom ka ba uble la design ya ka mat jong bru te balai ken pin stang ya ka engine tang man off ya ka engine hakorukom ka ba kam dei ban trekam balai pi train ya ka mat ke jong pi ya ban le ya ka ka ba om shem la shna ya ka ba kan longkom ta kani ka long ka jing thau ka ba phala jong uble ngan pule biang na ka thi sha ki nong korin ka long ka ba henry ka khot ka ba khat phra ka tin jong blai ko kum ni to kier na ka jing le auria kanu ka wei pat ka pop ka ba ubriu ule ka khata ya ka mat jong u henry ubriu ubale auria ule pop ya ka mat ka jong hato fitip ba ka mat ka jong phi ka long ka jaka shong jong umun sem ba khoi uba shong hapo jong phi bat uba la ai happy da uble phimlong la u jong hi henry jong uble la thet ya phi da ka dor kumta to pendon kam ya ka met jong phi na ka menta ka burom jong uble namar kata to pendon kam to pendon burom ya uble da ka met jong phi ngila ban phet jengai na ka ne ke jingle auri kumno ke ngila ban phet jengai na ke ne ke jingle auri da ka ba penjan ya ka jingim jonge syau kres la rafi mare syau kres syau jisu kamut ba phi mare jengai na ka jingle auria kan mau ya ka ne ba ka jingle auria bar u jisu kimla ban ya rengkat la fin e ya u jisu ne fin e ya ka ta ka jinglong auria jongpi la rafi mare syau jisu kan mau ya ka ne ba ka jaga jinglong auria kan sa jakno na ka jingim ke jongpi na ka jinglong ke jongpi persyang ban im ya ka ta ka jingim ka badan ka jingthu bar kumni phinlap ba pin om ngopshu ha kane ka jingle auria don ki baong it is just a sex tikan le ayu hendringan ong pi kam de tangga sex it is not just a sex man ki por ke bagi khon samla ki wan shanga ki yam pai dot not bar kim not taman pe ki khmat jang ki shanga namar kata ka jing sngu ke jang ki kane ka pop ka baki le om tang baka khata ya ka met ke jang ki hendri ka khata ya ka mensem ke jang ki ka ktin jong ble ko ong ba kiwe pat ki jai pop ki khata tang ya ka met jangi physically henry ka ne par ka pop ka khata ya ka mensem ke jongi dena mar kata phimla ban e da ka basuk ya ux lani ya ki samla ki barim ke jongpi teng da ki post nem phila jangai penban kata ka jingide jongpi ka su thi tan rai hapo jongpi teng phi hap samla lani phi ya thia kurim kala kham slam ki to ki por ki ba phidang samla da ki post nem henry kata ka jingide kala kabala su thit ha po jongpi phimla shuban glad yaka dalilero em dina mar kata ka ten jong blika kran khsha yangi ba khata yaka mensem jongi hagor kom ka pher ba namar kani kalong kor kom ka ba ublei ula thau ya bro teng ushan rang udi ule menle kamba buat bat ule bakla tang ban yo phone ya kalok kabarim ke jongu namar ba udon ya kata ka jing sngo kane kalong namar ba phila IT ya de haki kane kala banjia ya ke kentheru namar kane kalong ka ba shisha namar kane kalong karukom ba ublei ula thau ya ka jingthia shongkurim hakapor ba ushanrang bar ka kenthe ki ya shongkha kadon kata ka chemical ka ba release hapo jong ka jabe hapo jong ka brain jong break ka ba kerteng ka synapses ka ba pen ya sno ya kita ki santali ki sense hapo jong ka med ka jongi bar ngis nat ba
Bat di namar kata ka brain jongi kaya snok bar kata kaei ka bang yoi. Don kiba don kija shenrang hal lalaki yoi ya ka shadam jongi kenthei kata jingkwa jongi ka kiu. Don ki shenrang habaki yoi ya ka jingpong sapti langkot jongi kenthei lani ka jingpau jong ka mat ki jongi kenthei kata ka jingkwa jongi ka kiu. Namala design ya ka mat jong beribakan longkom ta. De namar jong ka ne ka daw la thau yangi ngin longkom ni. Bagan yo ban ya share dia kata ka jing sngau jongi tang bat ulok lani tang bat kalok jongi hi. De namar kata ka ketin jong blei ka ong ba u shendrang un e no yala ka jong ka ying yala ka jong ukpa bat kemi ba un don rengkat bat ka tengah bat baro arngut kin long ka wei ka met bat ka wei ka mansem. Kistat scientist bat kistat psychologist ki pendon kam ya ka wi ka kenten ka bagi khot ka sex glue ka baki shijur ki don ha ka por baki yathia lok lene ha ka por baki yathia shongkurim lene ha ka por baki le sex ki don kata ka jing sngau iwe ya iwe henre ki ek bajia ha ki sngi ka bangi imenta ka jing pet than ya kita ki pon video ka penlong yangi bangin ya sno bat ka dur jong kita ki bro ki bangi pet hapo jong kita ki film hapo jong kita ki video. Bat kini ka penlong ya ka mat jongi bangim don show ya kata ka jingedei lene ka jingya sno bat tang bat kawe Henry ka jimut ka jongi ka ya sno bat kawe bat ki babon om tang bat kawe Henry bat ki babon bat kumni la fi pethan ya kini ki pon video lene fi ya thia than shipang bat kawe ka kenthe shipang bat kawe kenthe ka penlong yi bangin do no ya kata ka jingete bat kumni ka jimut ka jongi kam kwa show tang ya ka sex Henry ya ka jimbun im hun shu ban ya half sex tang bar ka lok jongi hendrengi kwa half sex shipang shutu dina mar jong kani ka dawngi yo iya kani ka jingkyu jong kani ka rate of divorce hakini ka sngi ka bang imenta haba ocean rang lene ka kanthe kim don shu ya kata ka bondage lene ya kata ka jingyasno bar kani bat u lene bat ka hendri kidan pemban ya kata ka jingyasno bat ki babon dina mar kata ka daw yo i ya ka jingkyu jong kani ka rate of divorce hakini ka sngi ka bang imenta hakba ushenrang lene ka kenthe kim don kam don shu ya kata ka bondage lene ka jingyas no bar ka kenthe lene hakba ka kenthe bar ushenrang kidon ya kata ka jingyas no bar ki babun kane ka patang ka bangi imenta ka long ka patang ka balanjot hakba ka perthe ka la dilut bar ka pen i ya ki batat dor jong ka perthe bat katan yangi hakata ka juk ka level ka baka kadon menta ka jingkeli ka long ka eken ka lat yapi yanga bangin laj ke eken kalat mapi manga kum ki khon jong blei ka bangi deban le kalong bangin long ki nuksa ki babha na ka banta jong gane ka patang ka basnyu ni ina ka por ba kane ka pattern ka ba usaitan uyaj ka ba jong usaitan ka yai toj bar ka yai toj bat ka yai bar ki khon samla jongi hakini ka ski kilangop kila syakte hagani ka saikhom jong kani ka pop kalim usoitan ulong unong shun ubas ni utam jong ka jingim ka jongi ijepi pisngo kumba usoitan ichisha ya pi henre ngan ong pm usoitan ijepi pempan isi ipi bat ukwa ya pi bapin jot tang ipi henre ya ka ying ya ka sem jong pi baro ukwa ibapi ya pi bapin jot kani ka long kumne ublei haba uthau ya ka parthe uong to ya shong to kha to penroy ya ka perthe bat to penroy ya ka beneng ro henry usoitan ungkwa ya kata henry ukwa ya ke hima jong u bakan roy ya ke hima jong blai mentangin poi isya ka mentang balai ladang iyat jengai ladang ngila yat hagani jingat lenti jongi ngila bakla hagani ke jingat lenti jongi kaei ka bangi depan le ngangkwa ban shu ya piang ni bapin sngau pop bapin sngau leran bapin sngau kutlat kaei ka bapi deban le bunsin hag jingyat anti jenga hagapor banganya kali ngaju bakla hag lenti yat ngakan mau jusen ngamut banle sya mau senram hendrekat ba ngana ya dang nya kali kum tanga kum bakla lentino bad haka jaka bangan poi sya sa mau senram ngapoi pemban sya kata ka we ka lenti ka ba ngamut ban poi sya thai sora bakat ba nang yat ngas ngothu ba ngala bakla lenti kaei ka bangale kata kapor ngasangai ngawthuh ba ngale ya ka jimbakla ngawthuh ba ngala bakal lenti ngasangai kansan bat ngamya shu ngasangai bat ngahir na kale jengah kata por bat ngapersyang ban keli na kita kibru kibaton hakata kajaka syai kata lenti
kaba ngatmu ban ieid. But habanga kali yaki kumta ya kalenti ieid. Kita kibru kilayatho ya kalenti. Kibadai kitraisnong na kata jaka ki yatho yang ya kalenti. Ya kaba nga ngante ban ieid ban poi sya kata kathong kaba ngamu ban poi hakata ieid enti janga. But hangta ngashim ya ka yuton but nga phai biang. Ban poi sya kata jaka kaba nga ngalabak lalenti. But nangta nga beteng biang ya kata ieid enti janga hado. Banda poi sya kata thong ka banga thumuan poi lara nga sngewthuh banga le bakla nga sange ngam ya chu bat nga phai din na ka pop bat nga lech sya kata jaka hae nga le ya kata jing bakla ha ka jingim ka jonga mat nga phai sya jisu kata jing phai din kade lynba jong ka jing puli ya ka bible study ka jing lech sya ka jing ya senglang haka jingya shibun talem haka jing shakri jong utrai na keli jingkeli na kita kibru kibaton haka ta krishnong kade ke jingkeli lani kade ke jingkeli jimut na ki pastor lani ki nong yalam niam ya ka jingya indi janga ngam sngau le ran ban hier na ka kali ka bangadon ban keli na kita kibru kibaton hangta ya kata kalendia jonga kila bande ki khna kila bande ki rangba ngahap ban keli naki ya kata lendian namar ngalayat bakla sa sipang ngala ban poi sya kata lendi ke bak ham jenga syu ke bang ngamla syu ban phaidin na kata jinya lendi jenga kani ka kedeu bangin dei ban keli jimut bat kinong yelam niam bat ngidei bat ngimdei ban sngole ran ban keli naki kila ban dei ki bak hamrit hagarta bak jingim jengi kila ban dei kumno ro ngidei ban keli jingkeli naki ban ieid ban poi sya kata thong kaba ngithum ban poi haga jing ka jing kade ka jing phla bar ka jing shem jingmut badu play larangi phai na ka khin jong play ka chithi sha jacob ka nong ka ba khat la ka nong ka ba san ka khot ka ba khan ru ko ongkum ne to phla no paralok hi ya ka jing palat batu ya duai na ka benta paralok hi ba on do pen khia ya phi ba ka jingkar bat ka jingkar 4 minut ubahok kala shibun habanga kendo ya ka jing skau kulmar jimur ha ka jim janga dane habanga sngewthuh habanga kendo ya ka ta jing kulat ha ka jim ka janga na juan haki parlok ka janga ban share ya ka ta jing ka banga kendo kita ki parlok janga kila bandai ki nong lam niam kila bandai ki parlok ki ba close ha ka jim janga ngaju text ya ki man ka por bat ngaju pha duai haki nakam tajung kita ke jing bakla ban penbej ya ka jim janga ngaju pha duai haki berhangta ublei upen i yang ya kata kalenti ya kata kalat bakan yan dan na plan jumpi kibadan kibapet yang ni jinghikai jangan terasing kibashem yang ko ju ke jing ha ka jim jumpi kibam sngewthuh shu shei banle shei ban pai kaei kabapitan kam man le kalong ban duai shaublei ka jing bom sngewthuh jingmut kaei kabadan kam man le ha ka jing jumpi kalong ban duai shaublei ban duai yaublei dan na plan jumpi kibas ngap yang ni jinghikai jangam terasi kibadon hapleng jong ka jingkerni jong kani ka jingpej ya kini ki film ki pon video ka jingkerni hakani ka jingkunru ka jingpenhun helade ya ka mer ka jongpi ka ei ka bapitan kamban le kalong ban duai shaublei kani ka kam la banja tangkum to ko gi khon jongblei ka ei ka bapitan kamban le kalong ban duai shaublei ngani thoi phi ya ka jim janga ngani thoi phi ba ka jingim janga ro kamlong ka jim ka ba ya be ya rinti kamlong kum ka jingim jong kiwi pat ki biru ki bariu ble ka jingim ka ba be nadu ka por ka ba kita khana hadu ka por ka ba ki larang ba hendre ka jingim ka janga kalong ka jingim ka ba dap ka jingkun rom kendram ka kendo ya kata ka jingkiu ya kata ka jinghir ha ka jingim janga ngalong we na ki biru ki ba kerni bha ha gini ki jingkerni kum ka pon ha ka sex pada ha ka jingim ka janga ngas ngot nat bha hakati por hakaji majanga tat hadu bangala sngewthuh ba ngambakla hakaji majanga ngayu ya auto break jong ka kali jong ka ji majanga bar hakata ka por jong ka ji im majanga ngas ngau kulat ngasang shrom shane bar hakata ka por ngale ngaprosyang ban bure ya kene ko ka jimbakla bar hakata ka por ngale par sada ka ka jimbakla ka bakham he yushu ban kata ka jing ya ban kata ka jimbakla ka bangale menshwa nga persyang bantalep ya kowe ka pemban da kowe ka jing kawan ha ka jim ka janga
tat hado hagawe gasngi nga kloy ban wan ban keli jingkeli naki pastor naki riwlei ban pensyai ya kaden dia jenga pad hangta nga phaidin biang hagaji im jenga ban ngalong kumni kumbang ngalong bat menta nga ekno nga elot ya kita ki eki baro hagaji im jenga ban nga IT yala ka jong gaji im jenga shauble ngani thoi phi ya ka wei ka jinghiathuhkhana ka bajia hagaji im jenga akan mau hagi por kiba ngadali kelas ngalek ya ke graphic design kalong ko we na kibenta kiba ngasngot nat bahagi por kiba kana school dan na prenjo pi kiba sngot na bagi lekai football bani lekai cricket bani lekai ya kiwi par ki hobbies jompi henry ngasngot nat ya ka design ya ka drawing ko we na kibenta jong kata ka graphic design kalong ka art and painting class te ngi julej bani kandu ya iwe no hikai ibaju hikai ngi phang jong kata ka art and painting ki kena ki juwan ha kata kamera ka ba kata ka no hikai ka don bar ki jupen syong ya kita ki kena school ka jupen syong yangi da ulai wei ukhna hangte bar kum ta ter ka jupen syong yangi ki kena mat nga kan mau ha kata por ngi jule ya ko wei ka oil painting ka bagi khot ka China painting ka bagi paint da ki pdiang ki long ki kinja painting ha ka jet kam long hagi kot ni hagi janya ni ha ka jet but ladangi le bakla ai ngimde ban proceed ngide ban ra ila ke jongi kiti jongi bar ngi ong mam ngile bakla bat ngide ban sange no i kata ke jing dro jongi in ra ila ke jongi kiti jongi bangile bakla namar ka oil painting kalong ka jing dro ka ba pher ba wei ba phila bakla tok phimla shu ban penlip le pen ba i kata ke jing dro ko jompi de namar kata ngidon kam ban yeng ban sange ha kata ka por bangile bakla but de namar kata la fi le ya ke jing bakla phim de shu ban yat phim de shu ban le start Hendra ke eka bagi di ban le ban ra ila ke jong kiti jengi bat ong bangi le ya ke jimbakla bat kata ka no hikai ka juwan hajan jengi hata por bat ka jubat ya ke kiti jengi bat ka yala mengi ban ro ya ki eki ba itnat na kata ka jimbakla ka jong bat fitip ke wei na ki painting ke ba itnat na pdang jong kita ki painting jonga ka de ka painting ka banga le shibun ki jimbakla berfitip ki painting ki ba itna tam jonga ki dei kitu ki painting ki ba ngale bakla bat ya kitu ki painting ki ba ngadro klem ke jimbakla namar kata ka no hikai ka juwan ban yerap ban pen internet ya kata ka jingdro ka jonga teng habang ngale ya ke jimbakla ngam tip shu ka e ka ban mi na ke jingdro ka jonga teng itang kum ulan don dar Henry lada ka day ka mon jonga teng ban subret no ya kata ka yet ya kata ka painting Henry ke haba ka ni ka nong hikai ka wan ka pen internet ya kata ka jindro ka draw ya usentiu na kata ka ka ba ngalale bakla kala draw ya ki ba internet tam na kata ka jing bakla jonga bar ka ni ka long ka ka ba ublei ule ha ka jing ka jongi habangi le ya ka jing bakla sange ni di ban ra ila ke jongi ki jongi ban perta try ni le ya ke jimbakla sange ban ra ila ke ki jong pi phai ki mat jong pi sha unong thau sha unong penlong ke jongi blei hato mela ni em ban yarap yanga try ngala le bakla mindang la ni em ban yarap yanga ngatip ngam la shu ban le ha ka ji em jong ngala sakut hang ni bar fitip utrai unwan ha ka ji em jong pi bat bat ya kiti jong pi bat shna ya ke ba khampala nakata khampala bat kham itnat ha ka jim jong pi nakata ka jing bakla jong pi penlong ya pi ukupa upa janai na uta ukupa upale ki kamauria penlong ya pi ka long kemi ka ba janai na ka long kemi ka ba thmu ban penhap ya ikho ni jongka penlong ya pi upastor na ka jingkerni ha ki kamauria jong ka perthai ngan IP ki artli nukusa hadin ang tangan pengkut no ya kan ke jinghikai jonga ha gospel kat ba kum jong uyones kalong ka ba pra ka record ka banangkong ka penken mau yangi kadan ka wei ka kenthai ka ba kila lap bakal le ya ka kejingkelim bar ki ya lam ya ka hakmat jong konrat bar kila kera saudong ya ka rengkat bar ki mau hakti jongki hato vila mundur fille ayu lara fi pidei kata ka kenthai fille ayu hata ka por kala sngewthuh ba kala le ya kata kicing bakala kala le ya ka pop haka jim jongka ka bakala sngau le ran bat menta ka tip kane ka bru kala pule ya ka Deuteronomy ka nong ka ba arpuar ka hukum
shipang jong ko lynba kan ngide ban lenthem mau yaka hado bakan dayap kini ki haban bot yaka hukum kide ban lenthem mau yaka hado bakan sange ban ring mensim laino ujisu ubaying hapreng jong kata kenthe bat hapreng jong kita ki pajba ki babun ki babat yaki mau hakti jong ki bat uong yaki uno napi ubom shem la lepop tu ai unlen them ya umau banengkong haka kata kenthe haka jingret mensim bat kala sngewthuh kata por kala yap ka aitino ilaka jong ka jingim ka jongka in a hopelessness Henry kaei kabagi osnyo kayo osnyo hakat kapor kajing sawa bahap ki mau krok hakan deu uwe hadin jong wepat kada khot ka bakandai kong kumni haba ki liyo sngaw ya kani baro ki pet uwe hadin uwe nongkong ki bakham rang ba ujisu usa marwe lembar kata kabru ula yeng joj bar ulong shano kidan Hato don unu udangsa ban penrem yepha uwe ruem ko kendrat kajubab haba kumtate ujisu gulong ngaro ngam penrem yepha khelet bat lepop show ujisu uklem onge ka khelet pha phalai im khelet phalat na khti jong ni gibriu uklem onge ka wan pha byang shi ka jim ka barem jong ka henry onge ka khelet wat lepop show kani ka long ka banta kani kalong nakabanta jong kente ngani ya thoi phi sakawe ke jinghiathuhkhana shipang jong ushenra we ukhna samla ubrang samla uong ya ukpa jong pa ngakwa men yap no ukpa jong balemi ongumta wong bamen aino yaki eki jonga ukpa ka ta porong shim ki banta jome ukhon ushim ya kapisa bat ule sor sha ka badon ki kente ki ba auria bat la penserwa ya kapisa jong iman kata porlo shim ya kabe kenthe auria kaba itnat tam bat ulat hia barka kaba philaban mudur enda ula kendit ak jingiothia jong ulap kata por kapisa omdan shu ula dulu bar khoi ki pisa jong ula thangan kata por pisa omdan pan the jingba milade baru ong kata por ngan phai shok pa jonga bat ngan kerpat yu ba un penlong yang ngatang kum umrau jong om shu kum ukhon jong wonre kum umrau jong namar umrau jong ukpa jonga namar kimrau jong ukpa jonga ki yo ya ke jingbam bakin bam henre manga ngam yo jingbam pangan bam kumta ngan phai sho ukpa jonga bon ai jingbam yanga kumba u ai ya kita ke shakri jong kada khot ka ba ar phok ong gumni te ula yeng joj bat ula le sho ukpa jong henre haba udang jingai ro ukpa ula yo I ya u bat ula sngaw san ai bat ula mare ula dem ha rendang jong bat ulayat do adu te uta ukhon ula ong ko pa ngala lepop ya ka beneng bat hakamat jame dengam long shu ubade ban khot ya nga ukhon jame henry ukpa ula pensenga ya ukhon jaga ne jingkren jong ukhon jong balu ong ya ka ta shakre jong wan lam ya ka jangkup ka bakor tam bat pen kopyu bat tu boro ya ka sati hagti jong batu ai ya batu ai ya kejuti hakiki jajung batu wan lam ya masih ya khon masih bas ngai batu penyabro bangin ya bam bangin ya kemendro ndaba uni khon janga obalong obalayap ti ula impat bat ulalong ula jakno ti la syempat yu kumta kira stang ban helakamen bat lada hagani kesngi piton kum kata ka jing sngeu hagaji ibjumpi pisngeu kumban kinno hagaji ibjumpi nga sngewthuh ya ke jing jong ke jing jompi bat ya ke jing bakla ka bapide bat ya ke jing bakla ka bapile la rafidon hakum ke banta ha ka jing jompi pikirni hakini ki pon video pikirni hakini ki kam auria ke bashur khaitam ha ka jing jompi ki ba omdon ki batip omdon ki ba kendo ya pi henry umban sim ba khoj uwan ha ka jing jompi na jungai un mare shapi bat un kudup ipi bat un khot ipi u khot iki angel man rokhi ya kata jingwan pha jumpi chaka jim jumpi man khot ya kata jingwan pha jumpi shoplay ngalong kum tau khana kadon kata ka party ka ba u ai na kam ta jumpi hakani klimat ka ba u blay u kwa ban rokhi na kam ta jumpi hakani ka por pipi ong ya u blay to pelong ya nga henry blay unom sngap ya ka jingkren ka jumpi ublei uong ya kita ki angel ale tu wanra ya kita ki jangkup kiba janai na kiba janai tam to penkop ya ukhon jonga
tongin yele kemen nama khon jenga obala ja wan pai biang kane ke jingkeli hato kalong kapap ban shongkha shuban yetho kane ke jingkeli hato kalong pop ban get helok shabar jong ke jingitho parkat no jengai ngala ban yai bat kadan jingmap ni em yangi ladang ngop hakane manong pi kane ke sex kalong kum kata kading kading kabala ban ai jingman toy ka jingim ka jongi lada kadan haka jaka kaba kade bandan kata kading kala ban penya ya kali bakan jat hasurok lada ka me haka jaka kaba kade ban me kade ke juk kading kala ban shet kala ban pen i ya ke jingbam yang bagin bam lada ka me haka jaka kaba kade ban me Henry kane ke juk kading lada ka let shabar kaba kamde bandan kan bamdu ya ka jim ka jongi kogi paralok jenga tungin pai Khublei lada ngidan hagino gino kebentah ka jim jongi ublei ukuloi ban pdiang ya ka jim ka jongi